Na liang Dorbar Shnong, pang ïa u seng Jowai nyngkong pynpaw ka jingsngewnguh ba la trei rat ba ïa i man kane ka dam ka wa suk wa, ong ba wa suk wa sai jai jai, ym em wan wan. Haduh ka 30 haduh kata da pass ko, da lai peit ko, lai peit ko, khlem wan wan, ïa suk. Wa waroh ki paidbah la ïa ko bret lang u i. Nyngkong kwah u i khublei ïa ki Synjuk u Heh Shnong u da ïa kreh lang u i, ïa snoh kti lang u i, da yntoh direct leh moral support ïa ki i, kamjooh leh ka Dorbar Shnong Ladthadlaboh, New Hill, Chutwakhu, ki u da ïa snoh kti lang da ïa khang shnong ki. I khublei leh ïa kine ki association jong ki kari kamai, tourist taxi, kine ki sumo, ong ki kari bojai, ki local taxi, ki dei shim bynta lang i, dei wa dam ki kamai, la beit kine ki kam ki jam i. Kamjooh leh kine ki seng ïaw, ki nongshong dai, ki nong wa la luti waroh ki nongshong shnong ha ka shnong Jowai, ba ong ba dei snoh kti lang ki i. Ha wa da kane ka kam ïa ngi da man kaba jop, ka 36 kynta da man kaba jop. Te boi sewi te kyrpad ne ïa kine ki nongshong shnong ïa ka Jowai mo sa pher ki i ba da wit ha kine 36 kynta ba la wit ka kam ka jam ki wa em kine khang shnong. Nga da ka liang nga ka wa heh shnong. U pynpaw ka jingsngew ki ham sngewbha pher. Ba kane leh ïa jingbhalang ïa waroh lang. Nto du ïa i, ïa mynsiem ïa ka shnong Jowai, i waroh wi. Ïa ïoh ïa kata ka hok ïa ngi, ka thaw noh jep, ka paka, ka pura, ka waroh. U waroh ka shnong Jowai ïa ngi, kata ka shnong ba hap ka Jowai town ïa ngi, ïa ïoh ki pynemkam. Te da ka liang ïa ka Dorbar Shnong i ni hadien u kut ka 36 kynta, ïoh ïa ka meeting wa ïa ngi dkhot ïa ngi, hai wa da chim ïa katu kane ki rai, hai to wa ïa u leh. Khamtam step ka sngi, hai por Christian, daw ïa mih ïong lang i, ïa u ïa uñ i kine ki thaw ïaw, wa em hapoh ka i dong shnong ïa ngi. Ïa u pynsngewthuh ïa ki bru shaphang ka khuid ka jingïar. Kham um hom noh pathar ki jep hadien wa da dep dai ki ruh shi sngi. Wa ka jep ntok noh ki kat wa ïoh khamtam kane ka thaw man hap cha DC office. Man ma em ka main road kata ka la da noh jep ki ïa ko block ïa ka man kane da bun ki traffic jam ki wa mih di bor ki wa noh jep ki bru hanti. Sa kawi to ka hei to wa ka i da i em ka rai leh wa ba next step thoh i ba Chief Secretary ïa ka state ba kam ko peit ïa kine ki ong ba ki hapoh ïa ka DC tu ni ta u ïa ka direction ko biang ïa u leh. Khatduh kam ïa to melinya kwah u leh khublei ïa kine ki ïaw em ïa ni khatduh ka CNI ka ita ka khamtam ka ïa Seiñraij ko bun ki thaw ka hani ki parking kitu kini kita do ki ïaw khat ko ïa ka snoh kti ka toh ki lang do i. Ki jang i mani kate kwah u i burom kyrpang ïa ki, khublei kyrpang ïa ki, wa da shim bynta lang do i, wa da pynkhang lut ki ruh ki te ki ïaw ko ïa ha ki ïa ki. Kamjooh leh ïa ka kata ka ïaw chi em ha hapoh ka Dorbar Shnong Chutwakhu leh, leh snoh kti lang do i, i khublei kyrpang ïa ki. Presbyterian ka ïaw, ong ba ïaw chi em ka lai na ka Presbyterian. I khublei ïa ki. Kate to wa ka mut ka katkam ka meeting ka ïaw tu kwah ïa kite, te nga da pynpaw ïa phi kite to da. O, ha khmat ïa phi ka. Dai. Wa to u chim ïa kane ka kam ne ta ïoh phi. Ha kine ki sngi, ha kine ki jingkhang ïong i mynnin mynne, i die leh u pynkhuid di i ïa i tui thaw chong i. De leh i de wa de i de. Ïa u ong noh ïa ki wa toh wa nei daw i wa ka sorkar, kat um pu ïa ka sorkar u e da ka kari wa u noh jhep i. Te kine ka ki toh ïa ku chong dai, hynrei mhoi de u pynroi ki ïa itu. Wa ki toh chim ki ka jingkitkhlieh. Te da ïoh ki, ki wan, ki wan, ne ba ïoh ki ka ni wa dep da em ki tu bru ki tu wa nga wa ïoh wa noh ki Jowai kam ta kam ni ne. Te ki tu hi ko chong dai tu ki wa chim ka jingkitkhlieh ïa kata ka wa me i khoi i ïa ka chnong. Te sa iwei wan iwa u pynpaw i wa toh wa ka ba da ong wi uni ki member ne. Toh u chim i kini ki imagery wa kini ka ïaw toh man ka pliang jar ïa phi. Ym toh ka thaw noh jem. Te katba kam te katu wan wa da ïoh i kini ka lesson na kini ka jingjia jingman. Te man itei u da ju kyrpad i mynshuwa. Te hynrei katni te sñiaw i em hok wa u dawai wa toh wa u buh noh ki da kitu ki kari ki wa ïoh noh ki bru ïa i jhep yong ki ha kini ki thaw ba ju lang i jhep. To ïoh noh ba ki duh hei tu sa. Te kata toh ka jingdawa yong i wa ka municipal la da ïoh i te i bor ka biang ki kari ba ïoh buh ba. Te kata ne ïoh ïa pynbeit ïa ni pra i i wan man convenient. Te jia buh ka 2 kynta lane waroh shi sngi lane kam te. Kata ka kam ma phi i da ïa ne jok record ka i ne. Te kata ka next step te kata u lai u hap thoh sha chief secretary u tip i ka i ka u buit ïa ki um ïa ki mo ma ka ma tip to. Em i thaw tang um leh um li noh ki kwah u tip i kata thaw thoh chief secretary ïa u leh ka i ïa lor ini. Kata to ka decision chimit. Ba hadien te la ïoh jubab na ka chief secretary ka wi to ba to chong bar khar i dei wi.